Iro itrai. Hallelujah. Para banget be kena kapor ke bekenta. Aku ban ong aku ban yatu ipi. Kadon ka jing pen pau, ka jing pen yo i ka jo men sim khoi u belai. Ha ka jing em ka changa. U men sim khoi u trai. U pen pau, bat u pen i ya ka bangayo i ki don na pedeng jong pi. Ki long kpa bat ki long kemi. Shikurim shibatang jong pi. Pia mai. Pia nia. Pia bitar. Bat kata ka jing dai ka jong pi. Pi penya khalat. Pi jingai no lok jong pi. Pi jingai na ka lok ka jong pi. Bat kata ka jing bam ya suk ka jong pi. Kala ne slam. Ika dur jong pi kolong kpa. Umen sim khoi u blai pen i ka bangai i ha ka jing pen pau ka jong men sim khoi. Ika dur ka jong pi ru kolong kami ka bangai i ha kata ka jing pen pau ka jong men sim khoi. Lada ngai kendu ipi cha surok ma cha yeu cha lenti ngala ban itu ipi namar ngai i lupa ika dur ka jong pi ha ka jing pen pau ka jong men sim khoi blai. Kat bau men sim jong try. Upen i upen pau. Kidon na preng jong pi. Shikurim si batang jong pi. Pidon na preng kata ka jing bam yesuk. Pidon na preng kata ka jing em kalang ka bam yesuk. Kena ka po. Ngaong ipi. Kena ka por ka bakordor ipi. Kapor ka babahai ipi. Kat banganang duai. Umen sim jong try wa. Tu duai na ka benta ka jong ke. Duai na ka benta ka jong ke. Nalong ko syukuri berit jong belai. Naladi ngam don Nalong batli bas sudah. Henry ngan kersyani pia ka jing duai. Ngan bu i pia ka jing duai. Hakano kono ka jaka ka ba pidon. Bat hangno pidon. Pediang ka jing duai. Pinu i kamba ke jong belai. Pen red yala de pendam yala de ka jing duai. Ngan duai na ka benta ka jong pi. Bat nga ong ipi. Habangi duai na ka benta ka jong pi. Golong kpa. Ia kata kalok ba piladep yatho ke baningkong. Pidon hok ban long try kata kalok ka jong pi. Pidon ka hok ban let try. Ia kalok ka jong pi. Golong kami. Yau lok ba piladep yatho baningkong. Pidon ka hok. Pidon hok. Ban kam try. Ban let try. Yau lok jong pi. Nga ong ipi. Hagan ka por ngan duai na menta jong pi. Kalet no. Ki jing duna lok jong pi. Kolong kapa. Kalet no. Ka jing duna ka lok jong pi. Lik pai no. Ngan duai nang ne ngan ong ipi. Pia suk no. Shikurim si batang ki jong pi. Peniyok no ka jinge i. Peniyok no ka jinge dai jingmot. Peniyok no ka ta ka jinge snow thu jingmot. Penlong no ka wai ka men sia. Penlong no ka wai ka danot ka bayar dai shimen simi. Ya dai jingmot. Kena ka por nga ong ipi. Umen simu try. Upen pau pen iya nga. Ngayo i ka dur ke jong piru. Ngayo i ka dur jong pi kilong kapa. Ngayo i ki dur jong pi ko kilong kami. Man bau men simu ko udang pen pau. Ka ba ngayo i ka dur jong pi. Pidon hapedeng. Kata ka jing bam ya ngau thu jing mot. Bam dan ka jing esok. Shikurim shibatang. Hagan ka por ngan duai. Na menta ka jong pi. Shua ka bangan duai na ka benta ka jong pi. Hashua bangan pendam ka jing duai na ka benta ka jong pi. Hashua bangan bu ka jing duai na ka benta ka jong pi. Ngayo wer pi kilong ka pa. Ngayo wer pi kilong kami. Hagan ka por ka bekenta. Sha skor ka ka tin jong duai. Pediang ni ka katin ka jong belai. Ngan ya selok lingkot ya pi. Hagin nang ta. Ngan bu jing duai.
ngan pendam jing duai naga benta ka jong pi kilong kpa kilong kami bam dan jing asu shikurim shibatang nadu menta pinya suk no pinya i no pinya de jing mut no pinya long no shiman semi nadu kane ka bor ka bakenta ka benta naga khtin ka jong blai ka bangadon ban pulih ya pedeng jong pi lala don bible hajan jong pi pila ban shim kane ka bor ban pulih lang ban puson lang ye naga khtin ka jong trai pila ban shim ban pulih lang kane ka bor ka bakenta ka benta naga khtin jong blai ka bangadon pulih ya pedeng jong pi ka bor ka bakenta nau Jacob san lanong kada khat ka bakhan riu ki kintin ki bong kum ni to ya plano paralok hi yala ki jing palat bat to duai na ka benta paralok hi ban yo dop jing pen khia ye pi ka jing kerpat minot ubahok kala shimon ko ki long kapa hakane ka por ke bakenta nga ong pi lada piu i la de baga jing em jong pi pi kum la yat bakla pile benye ka lok ka jong pi pila shok benye ka lok ka jong pi pila le benye ka lok jong pi pila shok benye ka lok ka jong pi baga jing em jong pi kala slip shekalati ka bam de lada pi i la de pi don hap pom lada pi i la de pi don ka jing bakla ka babil ko to ya pla paralok hi bat to ya duai angek hagane ka por pi i jing duna jong pi i ka jing bam piang ka jong pi i pila bakla ban ya leti kalat ka don pi ka kabu ka don pi ban kalabaman ban pan map ila ka jong ka jing palat ban pan map ila ka jong ka jing duna ban pan map ila ka jong pop ki jong pi wat yo thia ka jing kan oi ka pop wat yo thia ka jing kan oi ka jing ku abrai jong ka dok wat yo thia ka jing kan oi ka jing sngau bha jong ka perthoi wat yo thia ka jing kan oi jong soi dan ong pi kalak pamon kaloi pai shum try wat theu i ga jing duna ka lok ka jong pi wat sngau si ga jing duna ka lok ka jong pi wat thut i ka ta ga jing duna ka lok ka jong pi i ka ta ka lok try ka jong pi i ka ta ka lok ba pi da pi tho ka baning ko pi don ka hok ban le try pi don ka hok ban sngau try pi don ka hok ban kam try jadi ka lok ka jong pi kene ka bo yan tuai pi long ka pa yan kersyane pi ka jing tuai yan pendam ka jing tuai na ka benta ka jong pi na ka benta jong pi kilong kami ngadan ban ong pi ngadan ban yatu pi ka bangan yo ban tuai na ka benta ka jong pi ulok baning kong jong pi ye ka ba pi la dep ye tho pi dan hok ban long try pi dan hok ban kam try pi dan hok ban sngau try bu ka do not api bu ka man sim api pim dei ban theu ji naw lok jong pi pim dei ban ye theu penyo api ka jing mot ka wai baro argon penyo api ka wai ka man sim ka wai ka do not bu ka thong ti yesuk no shikurim shibatang ka jong pi nadu menta ka i yu lok jong pi ko long ka pa to i ye ka lok ka jong pi to sumare ka lok ka jong pi ko lok ka mi to burong yu lok jong pi nyau ko ru lok jong pi khet ko ru lok jong pi burong yu lok jong pi ko
Kolong kapa. Ban yo ai kalok kam de ke beso. Kede ke jing ai ke jom play. Kede ke jing ai ke jom play. Kede ke jing isnai ke jom tuai. Kolong kami. Ban yo tu lok jom pi. Ba pin yo lok. Ba pin yo lok. Ba pin yo ta. Unong sumari pi. Kam de ke beso. Kede ke jing ai jom tuai. Kede ke jing kerku jom tuai. Kede ke jing isnai ke jom tuai. Habau tuai mula penyesal. Wat ai bau berin penyakalan. Habau tuai le penyesal ipi. Tak ke jing yapi kalau penyakalan. Naduk mentah. Tu Yesuk no. Tu Ye no. Syukurim syibatan. Silok jompi. Kolong kepah kolong kami. Ye no. Yesuk no. Day no ikai ke jompi. Syakriyo try. Dan tuai mentah jompi. Kejing kerpat minon. Beriu jom lai. Kejing kerpat minon. Kikun ke jom lai. Kejing kerpat minon. Kibangai ke jom lai. Kalah sibon. Kena kepo. Ngarungan kongok yang manusia berkon yang belai. Dan dua yang mentah jumpi. Yang kuat opini sukti. Yang kuat opini ni. Yang kuat opini dia jingmot. Yang kuat opini long kawai ke manusia. Yang kuat opini cikurim si batang jumpi. Haleluya. Nak kuat epi kelong kepa pin i di kalok ke jong pi. Pin i di ki khon jong pi, pin i di ki kasam jong pi. Nak kuat epi kelong kami. Pin borom yu lok jong pi. Pin keng kor, pin nyau kor. Pin siau kordor yu lok jong pi. Kare ke bor ke bakenta. Dan bu jing tuai. Nak ta jong pi. Hakan aku jaga kau fitan. Isim bentalang bat ngani kapo. Hakan jing duai. Mengani bantuai menta jumpi. Haleluya. Haura basyande. Ralama soko rabakayan dara basyande. Kolong kepah. Bud ni jing duai juga. Bud ni jing duai juga. Ang try Jisu ngawana khmat shobe metip Jisu ya nga meyo i Jisu ya nga ngalong ubreu shisha ngala lepop ngala reggang ya me hagan ka por Jisu maaf ya nga ngan kalabamot nganam lepop shu ngan pai shebe Jisu be maaf ya ga. Naduk mentah. Mengan Yesuk no obat kelok jaga. Mengan theo jing duna jaga. Naduk mentah. Ngan syarai no ikalok jaga. Ngan sumar no ikalok jaga. Ngan ik no ikalok jaga. Ngan ik no ikikon jaga. Try Jisu. Ngau sai lam dengan ni kapo. Ablai juga. Angait mela map juga. Ngap dia ke senam juga. Mela sait mela pengkoi yang try Jisu. Ku boleh sibun Jisu. Ku boleh sibun try. Haleluya. Yang dua minta jo pilong kami. Kolong kami. Buat ni jing dua juga. Hagan ke try Jisu ngawana khmat jomi may i kalong sam ke jomi syukurim syibata ngidon hapdeng kabam Yesu hapdeng kometip khamba mame ko blai ke jing syukurim syibata ke jomi a try Jisu
mele tip lo mele ilo map no ajing duna jongi map no ajing palat ke jongi try bagi ya rap ya nga bangan om theo ke jing duna lo jongi nado ka ai bor igi bangan ya suk no shikurim shibatam ke jongi bangan ang banya ik no shikurim shibatam bangan ya day jing mo bangan ya yo na ka way ka jing ya hatra jisu nga kwa bangan tay ka yik ka jongi da ka bangan ya ngau tho jing mo da ka bangan ya da ka bangan ya long ka way ka donut ka way ka man sim ka way ka jing mo ka way ka jing ye te song jisu ye na ka jing ye te enge ka jing ye ka bangan la ban tay ka yik ka jongi try jisu me pediang ka jing dua jongi angai me map ye angai me map ye ni pediang ka senang jongi pediang ka jing dua jongi ku bless you bon jisu ku bless you bon jisu hallelujah angai na pedang jong pi kilong pa pi bot ide jing dua jongi angai na pedang jong pi kilong ko pi bot ide jing dua jongi te pila ban pendam jing dua pila ban ya ma khamat jong dua na du menta pin lech ya suk no bat kalok jong pi ko long pa lech sharai no ikalok jong pi lech sumar no ikalok jong pi kilong kamiru ya hau try pendam hau try na du menta ya suk bat ulok jong pi map ulok jong pi ya ik no ya singau tho jing mo ngan duai menta jong pi pila ban duai na ka jaga ba pi don ha ka ka po to ngan duai menta jong pi try jisu nga duai ni ka por ka bekenta ya rap lam ni kilong pa ya rap lam ni kilong kami ya ka melio i ki ya blai ki don ha preng ka try kata ka bam ya singau tho jing mot kata ka bam ya dei ka jing mot bat kata ka jing ya thot bat kata ka jing singau bitar ka jing em ka jongki ki akhlat na kata ka jing ya dei shikurim shi batang ka jongki ki don ha preng kata ka jing bam ya sok hagare kan ta blai ngada duai men ya rap iki men isne ki men singau singe iki ko pa men le isne le me ki ko try ka bakin yo ka way ka donut ka way ka men sim ka way ka jing mot try bakin ya be shikane ke balongan ya sok no shikurim shi batang ka jongki try men te song iki ko try jisu de kata ka jinge ke jome ya gm ke jong ki ko try te iki bele de kata ka jinge ka baginang ban ya e ko try shikurim shi batang ke jongki try ya rap iki try isnai iki try ngos ai lam iki blai joga ko pa ba ik mele isnai lam iki me te song iki ko try nado melta blai try jisu kin long de breu ko try ki breu benang ban ya i shikurim shi batang ke jongki kini i ko try jisu kin tai kata ka jing ke jongki ko pa try rap iki try snake ke play juga pediang na jing dua ni por ka kata kerte jisu amen ya ro try ngek hane ka por pi pediang na jing dua try ni ka kui pi ublin na ya rap pi ublin long kat lambat pi ublin per shai por